teman jadi kamu jajai mong. Teman ko pa miya meh. Yang hana hab mudu ya wa mele sungyi. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat Shuh. Kikubor Kapatisi TV. Ki pan nong song jongkari India bat syabari rukumju ki baju sultanat ban sangap ya ki Jingrwai Hindi kila kindet katla kadya ban yo ya ka khubor ban nang ni syakmat kinom Ïohsngew Shuh ya ki Jingrwai ba Thymmai na u rendang basti ang jong unang roi bapau u Arijit Singh. U Arijit Singh ulapan banaha ke Instagram jong u ba onom tre Shuh ban roi ya ki Jingrwai Thymmai bat ulapan pau ka jingsongu ya ki Paidbah ki bala ai ka jingiet bat ka jingkersan ka barat ba ya u ha ki si ki bala lenyo. Ulapan bana ba nang ni syakman onom tre Shuh ban shim ya ki Jingrwai Thymmai. Henry un pendapat tang ya ki tu ki Jingrwai ki baula de ban soi kontrak lupa menshwa Henry nadu mentau snam onom shim kam ai Shuh ki ba Thymmai. U Arijit kwa Shuh bandang yai trai hapo ka jing penia jong ki bri ki ba penbi Jingrwai Henry undang yai biteng hi kum unong roi ha kirensan Paidbah ya ki ba onom dan bala bandang batai Shuh ya u kum no ban le ke ibo un le ula pentikna shi ki Paidbah ba onom jangai na karwai Henry onom dan benta Shuh pat bat ka Bollywood.